Ngai khublei e phi wei pe wei ka kerteng ka bathiang tam u Jesu Christ u balong onong pen em changi ka ktien ka jong blei ka bang kwa ban wan ra ha ka ne ka por ka long ai hanga ya ka do not jong phi proverb ar phulai ka de khat ka ba ar phun riu ka ong ko khun to ai hanga ya ka do not jong me ka Bible ka kran shibun ki e shapang ka do nuot ubriyo Henry ngan pen kan mau ye phi ha ka ne ka por tang ka tu ka ne ki benta ha ka kitab ka jong Jeremiah ka de khat ka kalnong ba khat nyo ka de khat ka ba khandai ka ong ka do nuot ka kham shukor ban ye ki e baro ka long ka bas new klem jinkerman ubala bani thu ya ka jingkeli ha ka ne ka por ka long balei ba ublei ukwa ya ka do not ka chongi ka badeng kong ka long ka do not ka dei ka thmei la ne ka talong jong ki e baro ka do not ka dei ka talong la ne ka thmei jong ki jing par khat ka thmei jong ki kentien ki bangi kran ka Bible ka yathu ba ka ong yangi ka om na ka jing shlei ka do not ba ka kran ka sintur nang ta ka do not ka dei ka thmei la ne ka talong jong ki action la ne ki jingle ki jong ubrio tina ka ta ka daw ublei ukwa palat ya ka do not ka jonga bat ka jongi iwei pai wei namar bakani ka dei ka talong la ne ka thmei jong ki e baro ka benta ka ba buat ngiyo i kat kum ka Bible baka jingmane ka ba shisha kami barabor na ka do not haga gospel kat kum Mathias kalenong ka ba khatsan ka de khat ka ba phra ka yathu baka ong Jesu kran ni ki kentien wang kini ki brio ki wan hanga ki wan hajan jonga da ka sintur jongki bat ki burom yanga da ki remyang sintur jongki Henry ka do not jongki ka jangai no nanga nang ta bo Jesu kran ba ka kentei nong Samaria wang ba kita ki nong mane blai ki ba shisha kin mane ya ukpa ha ka mensiam ba ha jing shisha tingi ngothu nang ne habangi wan ha khamat jong ublai ban mane ya ka badon kam e ka long ka ne ka do not ka jongi kan connect ba ublai ki nong mane ki ba shisha barabor ki mane ya ublai ha ka mensiam lani na kata ka do not ban ka jing shisha tina kata ka daw ko ki paralog ba ie ki mensiam ki ba kodor ka ka bang ko ban kentu ye pi ka ne ka klip mat jong ka ne ka por kalong to ai ba ka jing mane ka jongi utrai kan mi na ka do not tungin ai la ka jong ka do not cho utrai namar ba ka jing mane ka ba shisha ka dei ban mi na ka do not ka benta ka balai ka do not ka ba khoi kan penla yangi bangin yo ya ublai Mathias san pra ka ong suk ki ba khoi ka do not nabakin yo ya ublai lada ka do not jongi ka khoi lada ka do not jongi kalong janai lada ka do not jongi kalong kentang ha khamat jong ublai ngila ban yo ya ublai ong ka khatien ka jong ublai nak ta ka daw ublai ong ko khut to ai hanga ya ka do not ka jong me le se don na preng jong phi ha ga ne ka klip mat kan ba phidang snap ya ka ne ka kubor phi sngo thu ba ka do no jong phi ka jangai na ublai phi sngo thu shai kadar ba kam don ka connection hapdeng ka do not jong phi bat ka do not ka jong ublai bun sin ki jing yaro ki jing mane ki shumi no tang na ka shintor bun sin haba phi dwai la ne haba phi le ka ba kan jaman siam
nak bentau try kam sim la connect show nak dok nut Henry kalong be tang ka jing le niam le rukom ke e ka bang akwak ban pen kan mau ya pi ha kan e ka klip man kata kalong ublei ukwa palat ya ka dok nut ka jong pi ai no ya ka dok nut jong pi shau mentahi ha kan e ka klip man namar ka bible ka ong baka dok nut ka balwet bat ka mensiam ka basgosi ublei unom iben ong nakasam basan puai dekot bakat nyo Henry ka ni ka dok nut ka balwet ka mensiam ka basgosi kadai penban ka jingkinya ka ba ublei ukwaen to penluet ya ka dok nut akhmat jong ublei to wan sha ublei na do ka dok nut paro ublei un kul khu ya kini ki kentien ki ba khandian amen